Ban peteng itu kejikai pin yarap ni kenria. Tikum no nginang ban pendem yala kajong ke malade ke mangkarong. Kas ngomeng, kas ngohok, kas ngo bengi de ben yoklut mengi yala de. Kajubab ka babet kalong. Ba shwa ba pipin perkat ya ke AKP don kam shwa. Banda pediang hok, banda pediang shisha, yau tra jisu, komlau nong penim, ujong pi. Tedai tang mau uni utrai Jesu. Ubadon ye kemensim kabala ban pendem rit shisha kemar ublay te. Kabakloi ban IT ban yarap bat ban long kejing kirku ban ya kabakenran kabale bam salya bat kayat lat na kabade. Haka kitab kemeningkong kisim. Kalen long lai kat riu do arpufra. Leyatu kumno bos im Solomon. Ula pa ban pia ya ukunlung dakawat. Ukunlung bedang imte. Dakawat namat argumut kilong keme. Kikam kenti ya uneway bedang rit. Long baka keme ka bamday kala menjur. Hendrai ka keme try ka keme shisha kala ong nai. Aino yu hakata ka bakwa kini kun. Komjo ru bonsin hakikam balang. Bad haki jing syakri blay ki baharukom. Ki jumi ki jing bam ya skoto jing mud. Bad bot sa ki jing ya kajya haka kini buram bad kakam kenti. Henry ki tu ki bakloy ban IT no. Haka jaka ban kam kenti. Wat aba I kumba insa jot insa damlut kat ka bakila tray menshwa. Kini ki penpau ya ka mensi mutray. Ubala IT no yala de nagabantala ki jong. Haka jakaban ya kenrup ya kene buram. Oh amen. Nganget pia ken mauru yau Abraham. Bau blay ulah hukum katkum ka kitab Genesis kelenong ka bakat ar ka dekot ka beningkong. To mi no nalaka ri nalaki bahaye ngasem. Bat naka ying ukpajong me. Bat kelet syakari bangan sepen ihame. Amen. Jehabala khot yu Abraham da ublay ba unle kunta. Abraham ulami ringkat balau kupa utera balau persa jong ulot bat umsim lala banyat palat na haran tat hado ba andayap utau kupa jong pinsem yakani hakikam ki apostle nong nyo de khot south police siye but Genesis len nong cutway de khot life away pio ekato kam nyo sao Genesis cutway life away. Bun ki bakwa ban yo jingker ku utrai. Tang ba ki kwa ru bakan long kay ka ba ki kin sngo sup kin sngo tanah. Bakan nung dapin si tom tanya ki. Bakin dang yo ban pendep ru ya kay ka ba ki kwa bat ka mon la di. Komo Abraham nginom la ban jam tan palat. Kadang ngimpat nang ban eno yala ka mon la de yala ka malade bat khamtam ki jinglen bat kirukam perkhat kibarim. Ngaladai ban eno ya ka sarong jong ka jing tray jing ta jonga. Ka jing saat jong ka jing le niam ka jonga. Haswa wa ublay un pendon kam hok bat pendon kam seiso yanga. Piken mauru bahadin nang ta u Abraham ulahap ban yaklat lentino bat lau persa jong ubala bot yu tem laslem. Namar ki jing yakin at apa deng kisah kri jongki. Haka jing sisa kumukni u Abraham u don hokte. Banjit yala ka jong ka jaka ka bapaka ka ba u unkam kenti. Henry ulasya mon ngob ha yala u persaw jong ulot. Ba unjit ka no ka benta jong ka takari ba unlet ban syong bansa. Sepulih kene Genesis kat lai do khot fra hado khatway. Daitat hado ba undanang ban pendem yalade. Ban sania akajinyalam ublay. Bat ban lesbun ya ulot. Ba ublay usapen I yakatakari. Kaba unsa ay hakikun ki longdin ki mandin jong Abraham. Singap sini. Kat ba pidang ya dat yesrut.
Kani kedai ko jonga ban ngam ayano yano ru pinom la ban yo iya ke ei ke ba ublei upen up na ke benta jong pi. Dei ke men sim ke ba keluit ban IT mons ngobha bat ke men sim ke jing yakni yashrut ke ba yo diangi ke jing kerku ba ublei ula pen up lupa na ke benta ke bah ke miat jong pi. Ke ba yakni yashrut ke pen pau ba pidang shania hi halaka bor lade. Ban penhun hi yalade dalade haka jaka ban up bat ban shania haka ba bahatam kaba ublei udon ban teshlei happy. Sengap sini what hapnap what benut but what konyo ban ice bun what ya kaba pilakin show ba pin salong kita ki ba ublei on pendap penslei namar pi shania haka jing plus bun jong u. Lada pimpat nang ban IT lut yalade. Haka jingla ka jong ublei kamut pimpat IT yala ka jing in how try Jisu ba ma u un sanjur pla bat banda taut ma ya pi na dong shadong. Kat ba pidang sharai hi dalade yaladi fikriano na ka jing kni ka jing sharai ka jong unong ap lang brot ubabha try Jisu. Lada kum gitu ki bamnget ban shania blei hi pi yale ban pendap yala ka jing im kan long kaba Yusuf ai kai kan ong pi namar kala ban dondor than hang ne perthai han rei kalong de pei ka kala pui pui ha kala wei ka ban sawan jong pi la don ka khanatang kaba yathu sapang wei u he spa uba hadin bo laklat bat ulak poi se beneng la ong ba ki angel ki lap ya u ba usuki ban yai namar upatan na din ya kapla berni kaba ikhya bahan na din jong u kumta ki terwa ban yarap ya u henrei umman ban ai haki ya kata ka jengket oi nai tikila ya lengo anki ang pidana yu tu kapla wong fikwa menyepet ki ang hoot wong ni ke ba remha kaba kensai ba ka bangawan ra na ka pertai jonga naka jing tamai ke jonga bat nga yo ban wanra nga panu blei ban yo ban wanra e kani si berni re kadang bon ba ngalap ino iki khun ki si ke jonga re kani berni ba he tam nga wanra amtang atan bat nga bangan suk ne bne tiang play ko mangi nya pet ke suk no mo ka igata u play ban pen i bat hangta ki angel ki kendit ban yo i bau kit ya ke baki ke mla anget ki ong limon rada du yong sini buang ndai fiu du yong fi jing bit ka angel fi dang ya bit buang kaning di ka siar ka ba remdor ha ka pertai na ka bangangawan kiar ki ki angel baro ka jing bit jing ubet ki ong hey hang ni ngi siang surok da kani ngi siang surok da kani ngi yo ki kejat ki jongi singap kai ka ba fi nyau puram ha ka ba kenjado kalong tangka nyut sunrum hakaba kenjaman sem singa mau pol wang ayushu mentan ketung akut ya pina ka siti ke jong pol ndre pol udang ong su ya kene haka siti si Filipi kalenong ka balai de khot prabat khandai ngam salia bandu ike ai baro tangbangan yo ya ka bakam koridor bat kata kalong ban itu batip yau Jesus Christ ubolong utrai jonga naga benta jong ungalakan tat no ya ai baro bat nganyowi kita baro tangkum kesenrum nang mangan yo Chris bat ban penyeso pura yang bat hadin ba pilas ngoto kumno ban pendem pideiru ban IT no how blay ki ba pipi kenkor alada ngi pai biang sha u Abraham ngin shem ba ula yo ya ka jinget ka ba krausisha henrei kani kala samsuki pasuki nakaway ka sinjam sa kaway pat kimi yu Abraham ubah ka kitab Genesis lanong khatar udang long ubanap ka thok syukor namarbo uting yala ka jong ka jingim tikna ba unjin da pekrat lailum laiwa kada ka kitab Genesis arpuar sipol lanong hadin henrei shemba ulakloy ban raikut ban kongo ya ka jing pa ublay ban piano ya lau kun marway halor kaduan la thok kumne sa pang u Abraham hakashiti jong
u Jacob lenong ar khot ar pu we bat ar pu ar kum no Abraham u kpatmen jong pi ulalong u bala pen ksan dau blei kalong namar ki kam ki jong u habaula ai tino yau Isak u khun jong u hagaduan la pelong janai ya ka jinge jong u da ki kam jong u baula ko ngo ban le hoi ka jinge ka de ki jing ai sngop ha the gift ka jong u blei yangi kat bakum episode nong ar khot fra bat khandai hadrai dei mangi pat ki ba pen trei kam ya kata ka jinge ke bangi ngela yo da ka jing ko ngo jong i phi ko ngo kat bakum ka to ka jinge ke jong phi u blei un pen ksam ye phi u blei la kular ba on pen roi ya ka jat ka kenja ka jong u Abraham hadrai wat hadin khat arsnem ro msim la yo khon satya kasara ka bala kot jin nyau po prasnem kasngo ba ka dei ban le ai no banyak ka busu upside kata ka jing kular jong tau blei sengap ha kalong ka ba ma yang i ha kalong ka ba mensau habangi ya done ai bat ublei bat ni harai bangi hi ni dei ban le ai no mangi ban ya ka ba apsa kum to ya ublei tinamar ka jing kintu jong kasara u Abraham ula yo ya u Ismail naka Hagar ka Shakri jong ka Sarah but now ni la khaya ki nong Ismail lani ki Ishmaelites but they ki nong khayi kitab Genesis hi but they ki nong khayi Ishmaelites ki bala thit yo Joseph kum umrau na ki hinmen jong u but ki la le dikla ya u hakinong Egypt hadrai hakaya ka jong u blei pat lakha ai ngo yo blei lakha yo Isa naka Sarah la wengye ka jinglong lingki jong ka but na u lakha ya ki khon Israel kinong Ismail sangap hamu ini jing hikai kinong Ismail kila kelalong sibenta nakajat menreu Arab akini kisngi ki balong ki Muslim ki bamani hapo kaniam Islam jen saw hajar snem nado nangta kanesa ka jing ya kenat hapdeng kini ki ar ki jat menreu balakano Abraham bat ka basangsat kalong badai kinong Ismail kinong Arab bat ki kinhon le no Muslim ki ba aireng bat ki ba yayakun ban thom ya ka hok long try jong ki kon Israel halaka jongkari ka jaka hadok mentamane ka jingsneng hang ne kalong bangi dei ban husiar ka thau start hidalade habangi sngo kumba ni dei ban yarap yo blei ba on pendep ye ki jingkular jong u yangi habangi em klem jing shania blei ngim don jing ya sha slem namar kani kalong shibenta na uso jong umen sema khoi handrai u blei pat ulong u ba ya sha slem yangi ba la ong baka jinget u Abraham alanang san kat hado ba u blei ula prang yaka taka jing tenjo ka ba bat kla habaula hukum yo Abraham ba on ai knyano dau Isak haulo meraya une ubalong kajing ai da ka kamba ublei ladai ban pen pai kalano biang sha ublei bat ka Bible ka yatu about Abraham da ka jing shania da ka jing IT bat ka jing kongo lut halau ublei ola pendem man pelong langknya jalau khon bala khamarwe hadin kata ka jing kongo ka basatar jong Abraham ublei emtang baula pen sangeno ya kata ka jing knya yo Isak handrai ula kular ba un kerku bat penroi mayan yau sembai jongu Abraham sngap ayu blei kular yau Abraham haka kitab Genesis lenong arfu ar dekat katnyo ngakular bangan ai hami ki khun ki ksiu ki ban kharoi kat ki klor kesahit beneng bat kat ki jing slei usyap harut duriau ki khun ki ksiu jong kin yo kurup halade ya ki kherdop kinong shun jongki ladaw la satla ya jing pa ublei ban ai knya ya lau khun ngangek ba Abraham on yo ban ri tang yau Isak halaka jing em jong u handrai namar ba ukloi ban ai ti ya lau khun how blei da ka jinget ba ublei ulong ba ba
Bat u bala ban pen pai pat ya ke ei ka ba u la ban a ya u. U Abraham ola yo palat ban ya ka ba u la ban yo. Lada pi kwa ban chu kudup sa, ban chu piam sa ya lau Isak jong pi. Hindu ei gi jingker khu ki ba kam kraw. Ki ba dei ban dang kenrei ban dang jelei bat ban slei ka jing im jong pi ko ki para banget be. Kini kila ban long ka kamai bam klop jong pi. Ni ka jing sat hok ka jong pi. Ni ka ei ka ba pinyo ba ka long ka hok nong kenti jong pi. Habau hukum ma u. Bread no. Kelano. Kenyo. Pen pai no ko mlale usakayos. IT bet yala ki Isak ki jong pi. Haka duan jong ka jing kongo. Te pension baka kuri jong pi. Kanda slay pura. Amen. Wat nyo ya ka dor jong ka jing IT jong pi. Hakmat lau blay. Oba penyo wat ya itu jing ai ba pino akapla jing kan show. Ne ya ka senyang ka balong. Nakabenta ka kam jong u. Ne ka ba ai banjarap ne kersan yano. Bau pa u blay ya pi. Lada pi sebun keluit mensin. Tapen pau ba pi kum lau kupatrai jong pi ubah beneng. Ubam ju khapnap ne burik pila sedang ban bit ya u. Ju burik ya ke ei ka ba udan ban ai. Namaru slay jing kerku. Habau kerku yano ru. Amen. Ujisu kren syai bhaya kane ka gospel Yohanes kal nong khat ar pusap. Ngaya thu ya pi. Ya ka jing shisha. Usembok kau uyai sa hitang si sembok. Lem dala penahap ya u ka kendau baru yap no. Ladau la yap te. Usai kelas shibun kisok keu. Amen. Bun siang ni batrat. Ya ki sembai kau jong ka sap ka talen. Lani ka spa ka pau. Lani wat ka kerdan bat ka nam ka ikhtiar. Lani ka ei ka bangi ken kalong ka ijat ka jongi. Ngikam ba ka day ka hok try ka jongi. Wangi la tray sitam. Baru blairu la kerku yang i haduk kat ni. Ha? Te balai bangin shu syajam banya sam lembat jiwai ngikeli. Dan lay ki ba keno ba kita ki ba ki hap panjarap. Kilong ki baduk ki ba kerdo namar ki jaito te. Ki betan. Ne ba kilong ki ba buitu bat ki ba kloy ban shim kabu ya ka jing sebun jongi. Henry pin syam la da pi im khatnap. Ha ka bertia. Bat ka ken show tang na ka benta ka mentoy way breu. Kenum yo jing roy jing soy satya da lay ru. Proverb khatway de khat arpusaw bat arpusan. Don ki breu ki basbun keluj. Bat kinang yai paho kaspa. Ki way pat kita kapnap shisha. Bat ki ngats don hakaduk kekerdu. Long ki basbun. Bat pin manbha. Yarap ya ki way. Bat an yarap ru ya pi. Amen. Kentat ya ka mensim ka bakloy ka kenrup. Kakni bat kale jubor bat pin yo iba ublay un play ya ki tiar beneng banda penroy paho shisha ya pi singap haba pi shania haga jing besar bat ka jing pendap slay ka jong ublay ya ki jing don kam jong pi undale kla bante labba jing kerku man kasngi ni dei banangai ti ya barok ka bangingi hen kordor namar ngilong tang ki sordar bat bat ki try lani ki malik jong ki jingker ku bang yo diang naka jing sebun jong ka beneng yangi ken mau ba ublay un penroy yangi bon sya banyak ka ei ka bang idon haka jing kam kenti ka jongi haka jing sisa hatu ki demo ki jongi kita ka spa ka bang yale ban ken show hatu ka demo ka jongi ne ka jong ublay naduk ka basdang habadon ba wan kam kenti yaki hatu ngena ongkum no Kay ba ublay ula ayang aya pi kan poy kapor baun ong. Ay tino ay kato. Aya ka skiway. Tifin lekam no ta kapor. Kan mensim aireng jong oksuy. Kan dapan rendang ya pi. Bab tim day ban ailat. Handre ka mensim jinsur ukris kan penslur ya pi ban aitilot. Tejit pin lekam no. Kadang tang ka way kalenti ba pi pinshem. Hakasiti ka maning kong korean le nong ara kot nyo. Pan ya ka jing start ka bakar pang ka ongam no. Ka jing start ka banga penpena. Kalong ka jing start bari jong ublay. Ya ka bala buri na uben reu. Hanre ya ka baula jet lupa. Nakabenta ka buram jangi. Wat aswaban pelong ya ka percay.
มันเป็นปุเลรุยพีกับซ้ำกับสันผู้เวกระคอดกับบันเร็วหักมีเมดาวายกับจิงชิชาบาดยกับจิงลองฮอกกับบัชปะแต่เป็นดับยกับจิงมุดจังอากับจิงสตาร์จังเมรวายอุดิบิดลองกัดมาลองรู้กันปอยกับปอดบางอีเดย์บันสุดชักกับจักรกับบริบันเอเชมมาร์เน็ตบันเล่าเบลฮากับบากับมาลาเดกับฮังเมย์กับควานมันตัวกับสรองบัดเกยรู้จงกับงาเอ็งงากิเดย์บันโดบันดามชิสนันแต่ยินนังคำคิวหากจิงลองกับบามายันกับจงอุเบลตั้งบัดเกยบารอกกิจงกันกับประเทศกิเดย์บันฮาปัดบันโดเนาะสวาบังเงินโยยากับบฮัตามนาอูกันมาเอานาดูเวลาข้าโยตรายจีสุฮับเบตเลเฮมโอละอินจาร์จินไลฟ์โพสเนมนั่นบัติบฮัลลักจงก็ลองยิงฮันนาสเรตอุตรายเลยจงอีจิงตรายจงอูเวลาเป็นโบสยาอุโจเซฟไลฟ์เนมชิเตงปัดโอละมีประเทศบันตรายฮัลลักมินิสทรีตั้งบักบาลองตั้งหากิกัตโตกัตเนกิชนองกิกันดองตั้งหากิกัตโตกัตเนกิบรรดาจงอุปูดอุสามจงกรีอิสราเอลฮันเรลาปาลัดยากอาร์ฮาจาร์สเนมมันตาปัดอุชงฮักมัดกับเขตอุกปะฮักบ่าวยาซาจาร์จาร์นักบรรดาจงอาจงพิมบันจอบชิชาบันเลอิกิกัมกิบักคราวกับหิมากิบเนงได้ตั้งฮักบริฮักบัดจาร์จาร์จงกับจิงดวายบัดกับจิงยาซาอุจิสุละเป้าประเทศขัดโดบันยับฮักดิ้งนาฮักกัลบริเป็นบานุลเซย์ปัดเด็กเผาฮัจากิโซกิบะฮักบาลังบัดกิมินิสทรีบะเพรฮาเลลูยากิบะดังใหญ่เป็นเด็บยากะกัมบะจงกะจิงยาลับกะจงอูฮัดมันตามันเนองอาเมนฮัตุกินูดบันไอทีบัดบันเตรฮักบาริกุมลาเลอุตรายจงยูจีสุคริสอูฮีอุลาไอเอยพียากิอิสักกิบะเพรบัดพิกัมบะพิเดย์กะฮอกกะบันตากับจงพีฮันเรฮักนี่ก็คลิปมาอุเบลอุขมีเชยตูอิสักอิบะพี่ดอนอิบะพี่โยกอร์บาโดองวันเป็นภายโนโบยกีฮักดูวันจงกะจิงขณีไอตีโนสันดอนยกีบาโรวังอภิมันตาลาดาพีอายาวอิสักจงพีหังาฮักปอร์กับจงอาฮีงานสักกระคูบัดรอยหิมังอาปลัดบัญญัติบาพีพิลาบันปานเนมุดดูริรุอาเมนฮัตโตพินยารับนี่เป็นกันรันก็ช่างมาพีงั้นเป็นด้วยอย่าเพียงในกระปอนเงินยังลังบารุตราจีสุงวันยาลามเนี่ยอีเวย์ไปอีเวย์นี่กินกี่คนกี่ชักรีกี่จังเมกี่บาริตตามมาเพลงจังยาดูกี่บาลสันง่ายที่ลุดยากี่กินกระปอนNapaan ba kabor kay ikhtiar ka jang may kandalong tla kandalong mayan menwing ya kay kabal long tala kabalong snew men pen payo la kabor kay ikhtiar ka jang long kanrat ka jang me ni men pen payo kabor ka jang me ka jing stay ka jing ai ka jang me ka kabor ng bentak ni ki khon ki shakri ka jang me kanrat be la kadan kanu ka jing te ka jing khom ko ba pen wet ka ba pen kulmar ka ba pen thame ya ki ai ba kini ka klip mat kini asngo bat kin tip bala pen kersiu tia yaki la pen kendit yaki la ken ro la kenyat yaki la kersiu yaki akin umlong syu ki ba khatnap ki ba ken randin ki ba pen idau en rengin long ki ba slur ki ba kloy ban yeng hang no ka jaka ka ba kilong persa ya me ban ong try ngayeng nakabenta ka hok ngayeng nakabenta ka jing shisha ngayeng nakabenta ka buram ka jong me jisu ngan jubam at bakum ka ktin ka ba im ka jong me man yalap ka gospel try nga IT gini ki khon ki shakri ki jong me shenrang bat kan chai kam tam ki khon samla ki samla rang ba ki badan ka ni ka jaka ka ni ka por bakin yo ya ka jing kersiu tia kin yo ya ka jing pen kendit ka jong me bakin wan ban bread ban pen sli lut ya ladi ba me men yo lut ya ki jisu pen kentang ya ki shaladi sat ya ki de kasnam ka jong jisu Christ ro da shin rang clear da sla ka jat pen slek kerpang ya ki ka jing pen slek ka ba mayan ko pnyang ka batmai ka jong me ko man se ma khoi ai bo de ki bat play ki charbning ban the jing kerku ha ka ba kan jam se bat ro ka ba kan jado
Bakin long da shisha. Iba mahat ya kabor, but ya ke ikhtiar ka jing long play ka jong le. Bakin im naduk mentaka skin, nakabenta jong me ko Jesus.